Kidikot ka Hinyotrap National Youth Movement Bhoi District menta ka Sngi kala aipor kumbalai Sngi ya ka company Indra Dhanush Gas Grid Limited Meghalaya ban Pynbiang yaki kot kisla haswa ban pentrikam yaki pipe gas hakasnong nong rem nong ladau kabahap hapok karaj Bhoi Lasa ha Bhoi Rembong CNRD block. Kini ke jingdawa jong ka HNYM kalami hadin ke jinglet jurup bat kindit jong ka seng hakatai ke jaka bala pentrikam yakitei ki pipe gas ki bala pentrai da ka Igglm hanong ladau hadin bakila shem bakani ke company kamshem lapan jingtho shwa nakasnong bat ru kumju na KHASI Hills Autonomous District Council. Habay kren berkinong thok kubor u president ke HNYM u ba Patriots Kimdet uloong ba kaseng kala yo pediang yaki katu kat ni ki jing ujor na ki kuatar ba per ba ka ni ka company ka ba pentrai yaki ni ki pipe kam syam lala ban Pynbiang shwa ki kot kisla ki bedon kam na ka bentaban pentrai ya ka ni ka project.